Lapor Kapatisi TV. Namar ka jinglet thlia ka sun meneng ka Liengsuin Indigo ka bami na Delhi banlet Srinagar kala Khynniuh bat kinru hasun bat hagate ka por pilot ulapin mana yegi arspa phongot ki passenger bakidi bente scam yu seat belt junkie namar bagarang ka jing thot ka sun meneng namar ka jing ther uslap upria haringkat ka jing jol air haga video ka blasa priang social media ki passenger kala yalanyar bat ki duai blay haga por ba ka Liengsuin ka Khynniuh Hendra Khamadian ke Liengsuin kelala ban Hiar kirke no Srinagar airport bat hadim la Hiar na Liengsuin ki passenger ki yoi baga Khmut ke Liengsuin kelaja bat prahasun ki Nongleit Nongwan ki badan ha ke Liengsuin ki lihat ho bakim dan jing kemenshu bandang light im bat ki la ken baga nigri ski ka bakhadu jongki namar ba kisngo kum ba ke Liengsuin kan chu bthaino ki Nongleit Nongwan ki bala jumlin ban le jingleit da ke Liengsuin ki lihat ho bakim pat julap kum gani ka jingjia bat ki loong ba ka judon ka jing Khynniuh ke Liengsuin ka malu mala hendra ha ka kenti ka jing Khynniuh ka long kum ban bthaino